Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadin chisngi bakalawan poi hanong ba Shalong ka Maldives kelas Sdang Jingkilanmet ha kakhat nyutrik ulaber arhaja apusan ha SSE Stadium kaba ha first ground polo. Kani kalong shibenta ban penkre Jingïalehkai Paralok dan ni ka FIFA International Friendly Pyrshah Ïakhun ka India kabanlong ha kakhat kandai tarik ulaber arhajar apusan ha Jawaharlal Nehru Stadium Shillong ha kapor hinyo baje janmit. Kadkum kajing penpau da u coach kani ka kenhon u Ali Zuzain ulayaro ya kajing itanat kani ka nongba watla kadon ha kajing kriat ha ka por janmit te kumta ula penpau ya kajing kermen bakirang Jingïalehkai jong u bakinla ban Jingïalehkai baha namar kumba ka long benta baro kirang Jingïalehkai kilong kibabiang bad omdan watang uwe ru u ba mensaw kumba ka long benta ka Maldives kadon ha ka kerdan ka ba shispa hanriu puar ha ka perthei kat ba ka India kadon ha ka kerdan ka ba shispa hanriu. First of all, this is a beautiful place. The weather is little bit cold, but still this is a good environment for a football match, and I hope my players will perform very good in this condition. Here we are lucky that each and every player is fit and all are available for this match.